Ka jella meglea hado ka shipho baje min step jong ka khat khandai tarik unai lat kaladan sap khandai ngut ki bayot mai o covid-19 bat khandai ngut ki balakonyo ka office UDHSMI kala pentip bana kini ki sap khandai ngut ki bayot mai sap nyongut ki deina is council sesrek ha ba khat nyongut ki de ki sipai BSF lai phongut ki reu pat ba bat arngut ki reu pat ba na not garul sesrek nagini ki khandai ngut ki pokot mentagas ngi iwe ide reu pat ba na ki is council sesrek bat prangut ki reu pat ba na riboy to string da ki jingot mai kini sap khnai ngut bat ka jingkot no ki khandai ngut ka jalla meglea hadu bapenmi yakni ko khobor kadon 6000 sanspa an reutli ki positive case praspa an reutli ki active case reuspa khandai sautli ki recovered case bat reungut ki balaklat no nagini ki praspa an reutli ki active case ka is khasils kadan sauspa khandai pu artli ki active case hagaba ki sipai BSF kidan khandai pu nyotli ki active case ki reupat ba kidan laispa khat pratli bat ki armed forces kidan nyotli ka west khasils kadan lightly ki active case ka southwest khasils kadan iwei ka riboy district kadan khandai santli ka west jante hills southly ka east jante hills kadan reutli ka west garo hills shispa prap khandai tli ka southwest garo hills kadan southly ka south garo hills kadan artli bat ka north garo hills kadan chipotli ki active case